Warga Patisi TV. Menteri Sarkar Jela Balakmen Remboi, Ubalongru MLA jong UDP na Amlarem constituency, kawai nagi constituency kebetulan markab bat ke kaput jong kari Bangladesh. Ulapan pa ujing saukia yak jinglong jingman bat ke jing snam kebelaki hakari Bangladesh house nam arjar apsaw bat arjar apsan. Hak jing akran berkilat patai kubor hak khandai tarik ukla lengkot arjar apun rio. Balakmen ulaong bak sarkar ke saukia ha yak jinglong jingman hakari Bangladesh. Namar bagi don gisamla pule doktor negeri India hakane kari bamarjan. Ulapan pauru ke jing sangu yu bulai bawatla kari Bangladesh kelas saki ke jing snam ke besar kebha. Handrai ki kasi penar ki besang basa ki babun ki senang hakari Bangladesh ki changsok changsan hadu menta menne. Long menta ki thain kapot ki don ke jing changsok changsai handrai ngimla ban chushim kain sting namar ba kumbang yo iba kari Bangladesh kadon ha jing aplo bat kumbang itip ba ka election kan long ha fet teke ek ba jia ha kan election ngimla ban tip tengi ki ba song na borda ki ban ka borda namar ba ngidon kam ya ka jing song sngai ha kari Bangla te ni kermen skan ba ha kan election ban wan ba kanung no sarkar ka ban wan stage po Bangla ka song jing chong pai ba ka de ka sarkar ka ban pe baka shong suk shong sain hagi time border bar sakawe ka khayi ka pateng ka bangi ju khayi pateng kum man shwa ka de ban yat be kata ka de na galang jonga ka jingkren bat ka sakawe ka ka bakta yangi kum ki ka bangi don ka jing skeu lada don ka nu di kolmars Bangladesh ka long ba ngimla ban len na ba nakidaw ki babun kiba ki khna jongi ki da ki pheungot da ki spangot ki ale doctors po Bangla te da ka jing seu ya ka pisah te kan ne kan kta ya ka pule ka puthi jong ki la rajia ba kan don teng ka jing kulmar dengan terbut scam ba ka kan don on ra ka ba ar ka ba ngimla ban len ka selhet barok we ka Bangla barok we ka dehi ka hadu jaintepur hadu Assam kilang dehi ke ju ki por dai te ki babun ki khasi jungi ki war jungi ki penar jungi ki balade ki nong snong jong ka Bangladesh tengah aingu yo blai bahdu menta ka dam dam ki shong suk shong sai ha ki snong ki thau ki jongki Henry ngimla ban tip ik balasai te ngi kwa hi bakanu kono ka sarkar ban wan kande ke sarkar ka ban pe ya baro klempet silyang tang ya u no jai ben riu rekan pe ru ya kirit pai ki jongi namar ba kum ong menne ngimla ban len da ki spa snem ki khasi jai tia jongi ki shong ya sa dar masuk besai sepo Bangla kila deru ki no snong ste tengah kermes ke bat lada ki no ste ma da ki dang teh jai riu ki jongi tel raja e ka don ka kata ka jing ser men sem nangi sene tengah ka jing jonga na kermes kem ba bat ka kentur ya barok ki no snong jong ka ki thain kaput ba ki de ban pe ngor ya kanu kono ka bakin ai ki trelang bagi BSF jai trelang bagi pulit khnang ba kanu ka jing i shan khmat lane kinu ki ba i phla kin report khnang ba ki bor ka ai kin shim ba nga kan turu lang ba ka khwar ba ki nong pahra lagi de ki paramilitary force lane ki police lane ki BSF kidai ban pek bha hakum kaneka por ni ka jingta te kam ongka kampat dakta than Henry kam de shu kum menshua unong u importer dasngan kum dasngan menshua u exporter dasngan kum dasngan menshua bat kum ba kitibru ba kitu ki live nai saub na menshua
Kidon pun kitiar ke ba ka sarkar India ka khang persya ban penjai na kiwe pat kipot mar bakum papitip bakibun ki mar banabang lar ki Bhutan ki Nepal ki ki na dauki shabu sik ado Nepal ado Bhutan bakidon kitiar ke ba sarkar India kamsa syu inga ya tanah be paner ko ta te ganong no jingkul mar ngan ong bakan nok ta te kamlong habaron ganong no jingkul mar kan kta be ya ka yo ka kwat jong itu ibadon har tu kata pi ngimla ban len namar ba nakadaw jong ka jimbomdan ka sungsngai ha ka te jaka ta kindon ba be ki brew na mentaban wat ya jakpo na mentaban explore the new horizon ko baong den paren ban explore ban wat ya jaka kamai jakpo te ki persyang ban rungtu na kaneka sya kaneka thain ka jongi sama khalial ne sya ki wepa ki thain jong ka ri India handre ba ong kumta ngimla ban len ki don hi ki barang successful ba la ban cross ya ke border wala ki bor pahara ke la persyang ban le berengkang handre kung meneng ai ko play pa ya ki nong snong baro ba ki long vigilant den takadaw pilay ihi ba nak we ko por shu por wala ki dala don la jan poi jual na jan poi shulong ru kilasha kem be kedai takadaw kaji trailang hi kedai berangkam bante lakam ya kadai jiban kertet jong ki menderi la kadai ki ba napo ka ri jong ni ne na bari